Ka Block Demand Committee wa kaji maunur umdolun SWKHD mendagsni ka khatpratarik ujilio ha kaji alam jong uba prosperly Kharbani President but uba Christopher Lingdo Secretary kabami khmat na kabinta ki patba jong ki Southly ki GS Circle kata kawarsan Lingdo GS Circle ka Plangdilan GS Circle ka umdolun GS Circle but kawa kaji GS Circle kilalet ya kendu ya umentri badai ya ka Community and Rural Development Block Department jong ka Sarkar Jala uba sustenance sotun MLA ke Jirang constituency ban kirpa na u ban thau thamai ka wei ka block na ka binta ka jingmentoi ki patba ka thai habakren shkilat pathai khubor unong aiktin ka committee uba sandi mirthong uloong bai ki jing e ki babon ki bai shem ki patba jong ki Southly ki GS Circle ban pendep ya ki kam ban bon jong ki ha ki artli ki blong kata ka mau kurwat CNRD blong bat karani kor CNRD blong namar ka jingjingai palat ha ka ba ki don kishnong ki bajingai kumba shispa tam kilometer bat ka shimporu hadu laisngi haba ki let don kam ha ki blong ya ki kam jong ki Wakaji Monuri Umdalun Block Demand Committee Apo Sawas Kasil District Mentagasni Katratrik Nriu Aja Nriu Ngayola Banwan Manikandu Yaisa Kasotun Balong Imisa Insha Nakabenta Ka CNRD Block Yakba Nilayo Ban Pankanmau I Yakajinyak Niti Kajungi Yakaban Ni Dawa Ban Bu No Wega Block Apo Kiria Wakaji Monuri Lani Ha Umdalun Yakaniga Jing Dawa Kajungi Gila dap nalu kesenam arja katar hak bah itu kepon nak liang cun ka sarkar ka penhab no ya ka wasang dok kejungi na west ya south west kasil ya itu kepon ilawan badi kendu ya i chief secretary ya itu kepon i pariat ya itu kepon ban ong ba ni don kam ya ka blok dan nama ro kala sai pala ya din kata part lalu kembang bayo thia para ka khasau trik jong oktober arja ku ar ngewan wan kendu sai chief minister isa konrad sangma hagwang ila pankan mau biang ya kan kejing dawa ka bangila yo panyai dawa na pos ko te henry hadu mentaro kampat shimla panduklong teman tak seniru ngiso kemen cebun manakaliang jongka komiti ngila yo panwan panya kendu saya i misa insya na kamta pensau ya kan kejing trang ngajang lu sampai ba jong kedai katong kathai kejing te namar bagani katong kathai kejing kamdai ka bangi put teneng ya kejing dawa ke bangyo i na shirum seneng henry kabata shongnia kabata ngila khen ngida ya kajing jengai ngi rakhen ya kajing bon brief kajing stom jot pai pa te namar bagi don kisnong ki bagi haban penut por lais ni pan poi segi blok ke jongki ki haban sa amir pun tak ter kena ka pat taw su pan ong pa kani ka ila idei kum kinong yalam jong katong kathai ban penso cha sarkar ka te ban ai no yengi ka wai ka blok hagi ki area te man tak singi ngi su nat wat ka pot bulengkot tang menen yo cha te pan ang leng jong min sa khot yengi banwan Ray mentangi poi kat ningut kum kirang pak snong bagi member jong kan di blok demand committee ban poi berpenso yang jong kam bakrau jong kan di kadong kathai kajungi te kajungi kadung kajungi menne kai ka bang hiyo kalong pan nakaliang jong i imparlak nak betapan ai kan kadung asuran nak kajungi Ray kong ba in up jaga ba in phale ya ka surbi atau ba yadai ban nakaliang tipti kom snong lan ki video badon sudut pejaka ban hadin kata nakaliang i jong ka sarkar kan sim jong rai ka batai biang nakabenta ban penyo yang ini ka blok nakabenta kan katong kathai jingi nakaliang jingi kum ka committee gila kucing buskam bangin jai pensau yang ni kama bangin nam yo thia bangin pensau namar bangin sung thu ba kadai ka ba don kam hadu kata nakabenta katong kathai jingi akadai katong ka ba ka jing bon briul katkum ka jing let ka jingi ka sorbe ngi sung thu ba kam dai shu ka badang dunang ya don kumba dunala ni tam kandia te ka arpoja Kishnong rigidon kumba san poisan ko ap kishnong ki badai bat hap hak blok bang ni anglo ina so bala ka kum ki kriteria hi ki ba dei ban yo iso ba kala piang yangi bang yo kan yo blok untang nakliam jingi ra komti kila ka pap churi misa penta pa kum no ba kani ka ba ni di man kam dei ka bang isu putten na kumong ka dei ka ba ka chingon kam ba kongsan dei ka jong pai pa tekba ka dei ka bang ili oban ya keren te hagine yesingi kingin nakaliang jing komti ngin se perkat pagina man ya kenduru saya uci misa barkum juga tiap-tiap komisioner jangka state region bat bersno ya ketika umat ke ba kongsan jangan dikatakan kathai region. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry.
Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.